ko hemen ko para bayid how try Jisu Khrist kadon ka jingmen toy yangi ban budia Jisu kadon ka jingmen toy yangi bandon lamba Jisu kadon ka jingmen toy yangi ban ngeit how Jisu kadon ka jingmen toy yangi ban kot kerpat ya Jisu kadon ka jingmen toy yangi ban yala ya ka kubor baba kabamot balong ki kristan kalong ka jingmen toy balong ki nongbu jong Khrist kalong ka jingmen toy ya barro nginum la ban yo jingmen toy kumne hakano kano ka jinglong hakano kano ka jingngeit hakano kano ka jingkwa light no ya ka jingkwa ban budi ya Jisu badbalong ka jongo nius no naka jimpuli naka city jongo Paulus pakoshar ki Rome ula ang jaro banget anam buko anam larai jaro banget how Jisu jaro banget ya ka kubor baba jongo Khrist kinom larai ha ka jingim jongi kinom buko hagan ega juk ka pamenda don buon ki brio ki balarai wat mangi ki kristan ru ngilong ki balarai lada manga bat maping ni don ke jingla rain ka daw kalong impat ngeit how Jisu Khrist ngimpat pediang pura ya Jisu Khrist lada ngi sa jingduk lada ngi sa ha ka jingjin jar ha ka jingim jongi ka daw kalong ngimpat kot kerpad ya Jisu but ngim but ngeit how Jisu ladang ngim kot kerpad ya Jisu kumno unte se halo jongi ya ka kaspa jongu ladang ngim ngeit how Jisu kumno ngin light na ka jingla rai te ngide bandon ka jingngeit omde kumba ngeit mangi minda kabamor kadon ke jingduna hakarukam ngeit jongi lada pidang larain minda lada pidang saduk hake jingim jombi minda lada pisa hapadeng ke jingjin jarabon jait minda kadaw kalong pimbat ngeit how Jisu dese pi ong nga ngeit henre pim shim don jingngeit lada nge don jingngeit ngini no ye baro ngin jindla bud ya Jisu Mendagasni kadba kabalang karake yegasni burom jongo Andreas bakoy wa apostol ningkong ya uba Jisu lakot na padeng kadarmul Jisu lakot ningkong ya Andreas ude Andreas ulayoy ningkong ya Jisu bad ulayoy ya yu ha Jisu kaya kaba pelong ya Andreas ban ino ya kejar baro ha duriyaw ban bod ya Jisu namar kadbau Jisu lakot ya Andreas umpat itu bah ya Jisu Henry kaya ka pelong ya Andreas banino shisendon ya kejar ha kaduriyaw ban late bod ya Jisu kabamut ha Jisu kadon kaere kae kaba itinat ban pe don kaere kae kaba itinat ban im kadon kaere kae kaba Jisu udang ai shaki brio ba pet yawu shaki brio ke ba bod yawu ba kata ke jingi do Jisu kalam kam palat ya ke jing trai jongi kam palat ya ki kam ki jam ka bangile man gasni bon apreng jongi ngitip hagene ke juk ka ba menda ki ong ni bon kam palat ngim la posho na ka benda Jisu ladanga ino ikikam mano bansa yangi don gijing kirle kumnero Henry nakabenda kum gini gibruyu u Andreas u juba pe ngala ino yakajar ka kiu jajonga nakabenda u Jisu Henry ngam shim laduk nadu kapor ngala ino ya u Jisu ngala ino yakajar yakikam jonga ban bud ya u Jisu ngam shim la laduk ngam shim las ngausi
ngam shimla don ga jinge eye namaru Jisu ula paid u Jisu ula penpiang but nadukata ka por baula ino yakike baro ula kerlalong unong bor jongo Kris senran jongo Jisu Kris apostol jongo Kris bad ula kloiru ban kring yakiwe sha u Jisu habangi pule yaka gospel jongo ya anis ngitip badai mau ula kring ya upa bakwe ningkong ban bor ya u Jisu u Andreas u kerlalong kalindi kalat kalindi ban kring ya upa bakut syaka balang ya Petrus haba ula kloy ban ino ya ka kiu jajamu ula kerlalong uba kring ya kiwei ula yo ya ka jinglong jongu Kris ya ka sur jongu kalakala ya ka jinglong jongu kalakala bad haba ula ong u Petrus ula nge hangning yus no Petrus par Andres kila donla Henry haka kos pa jongo ya anis ngiyo pule ba o a Petrus shimla don rengkat badu ula wanong ngalayo ya umesaya ngalayo ma dia umesaya bad ngalas ngautan na dia umesaya namar ngalas rengkat badu kane kalong ke jubab kaba Andreas ula jubab hau Petrus ko himen ko para ngiyus no ruha ka gospel armut kishipara Jacob bado ya anis kiladon bado pa haba ula yoi ya Jisu nongwe sharut ka duria ula on uni unongwe u Jisu ulong uba kamkordo banya upala jong kai ka bakila yoi ha Jisu ulong nongwe hakamat jongki ya upa ya bado ba kila imlang bala sumari yabu minta kila kroy benino shisendon kai ka bor ka bakring iyaki arngot ban bodi yabu Jisu minta manga ban mapi ngilong ki bange Henry ngilong ki bange balarai ngilong ki bange bati ngilong ki bange bapin mong iway pa ngilong ki bange bakin randing ngilong ki bange ba artatin ban ino yakieke baro nakabenda u Jisu ngilong ki bange bam don jingngeit ngilong ki bange bam don jingngeit namar ngilaray ngiting ngikusalay ngiangnod ban ngikalalong ki bajaitu ba u Jisu ukop yang iway paiway mentakas ni lembagas ni burong jongo Andreas bakoy hato ngilane ban budi au Jisu klam laray klam buko klam ting klam artatin nandau Jisu ong ladapi bod ia u klam kano ka jingang nod ka jingjai tu ka jingting habangi kot kerpa diawu ngin sayo pahunawu ngin sayo pediang ka jingker ko pahu pahai haga jingim joni habangi don kane ka jingngeit haga jingim joni ko himan ko para kasngi burong jong Andreas bakoy ka kot ka ver ingi iway pa iwayru bandon kane ka jinglong haga jingim joni bandon kane ka mensiam haga jingem jongi kenamba nginom larain haga jingem jongi ban budi au Jisu nginom larain ban playa ka jinge jongi hakamat ke buriu lano ru ladangi don kane ka jinglong mindangi larain ban ledak dim pana hakamat ke buriu ngi larain banong bangalong Kristan hapadengki ki niam baper ngi larain ban yang hakamat ki beri ban kranchi kendin syapangu Jisu ngilarain haba ra ya ka Bible syapi ban pule ya ka Bible hakamat ki beri ngilarain ban yang sakina ka bentau Jisu ngilarain nandang ikot ya lade Kristan ngikot ya lade bange ko bange jomu Jisu Khrist tolong gibashlor tolong ba shania telan ya Jisu tolong ba kloy ben ino ya ke jingseniu na ke jingim champi
tolong bakaloi ban ino yaka jingkwan yalade kumba u Andreas ula ino yaka jingkwan yalade ban budia u Jisu kumba u Andreas ula ino yaki inga sembaro kawe nagabinda u nongwe u Jisu Khrist u balawan kindit kinsan haka duria kane kalonga jingkot jongiro kadon ka ere kaye kabakrin enga yepi sha u Jisu kamdame hakane ka ayam advent tongin duai Jisu ngikwa ban bud yame ngikwa bandon lang bad me hapadenge jing shitam hapadenge no ki jing shalembe nganom ino yame namar kadon hame yakabor kadon hame yakajing itenar kadon hame yakaspa kadon hame yakajimap kadon hame yakajing karko kadon hame yakajing suk kadon kame yakajingit kadon kame yakabor but light namame ngalo batalar Jisu be id yes ngongu yame ngi id yame ngi aro yame namar melong ublay jami ngis ngo tanat yame but ngis ngo id yame kampalat yake jonkane ka partay enyaro yaw try Jisu Khrist